Sasisian pat ngai Ku Blei fi baro kyrteng ka batiam tam ka balong ka U Khrist unong pen jingi kadi kadai ka step ka basau ya ka bangin yo ka banya phaliu jumon ya Ka Ktien ka khoi ka U Blei hakadi ka step ne pai sakawai pat ka Bynta ka be dai be kilong yeng Longsem ka Bynta jo kani ka Bynta ka basau ba kadi sngi ka basau kabangin ya keren ni selok kalong syapang ka Bynta ki Khun ki kti hakalong yeng Longsem ni la yo banyak keren ya ka Bynta ki kemi ki pa na yo banyak keren ki kamram ki jungi kemi ki pa ndre men tapat hakani ka puar ni pet ya ka Bynta ki Khun ki kti hakalong yeng Longsem ba ke kumno kum ki Khun ki kti ki don kam banle hagi yeng ki sam ki jungi di shaming ni ya shakhaman Dami nya pendam syah U Blei ke Jingdoh. Trangi aingo eme ma ke Jingdoh ringkat ke jambi. Aingo eme ni ka jingalam nanti ke jambi. Bangi long kum ni ko bangi long deling bagi jingi ke jimpala ke jambi try. Da try ni ka por habangin sedang ya kan ni ka devotion ko ni dang step kin ko pa. Dami duai syame ba me mendon ringkat ban ni. Hapadeng kan ni ke jing syakri ke jingi me. Mendon ringkat ro try iki syakri ke jambi. Ki Khun ki jambi ki bas ngap acha skor ni Ka Ktien ke jambi bar kom jo ro try darin kat ka kam ke jam ki hakalan ti hat ke jam ki abakin sami ni ka ban let ban tray ki kam ki jam ki ai ni ai ngo eme ma ke baro ki jingam lam nen ti ke jambi ni to mai ni pan ki ni pa ro hakateng ka jong U Jisu Khrist amen ka Bynta ki Khun ki kti hakalong yeng ka Longsem U Blei haba ulabo ki Khun hakilong yeng ki Longsem ne haki rempa yeng ki jongi kana bo U Blei uladon ka Bynta ka bakrau bat uladon hiru la ka jong ka jingthmu ulabo hala ka jong ka Bynta kanmau ba ka jingkha yanga ni bat yapi haki yeng ki sam ki jungi kadai ka jingthmu amdai ka jingjaring khan kadai bo Blei ula dep don ka plan ba ula dep yo ba yangi on kha hakan ni ka yeng ni hakatai ka yeng dai bo ula dep don ka jingthmu kum ki Khun haki yeng ki sam ki jongi kum kita ki Khun Kristan ni don kam ban le ai na Bynta ka long yeng ka Longsem ot ilaya kren syaphangi kemi ki pa nrike ka banging ka badon kam ba de ka long ba om dei tang ki kemi ki pa ki ban dei ka yeng om dei tang ki kemi ki pa ki ban sumare ka yeng ka sam henry kan mau bagi Khun ro ki don kam ya ka ban le ai ne Bynta ka yeng ka sam kumbangi la ong na lu ka sngi ka baning kong maka long yeng ka Longsem ka dai ki lai ti li ki mau bersiu kami pa ba ki Khun ti ki Khun ki don ka Bynta ka bakrau amar ngitep ba ki Khun ki dai ka lawe jong ka jingim ha ka yeng ka sam Oim day tang hagi yeng kisam ki dayro ki laway ka imlang ka salang bar kham tang ru ya ka balang ti hang ni don ka tukat ni ki jingi phale jingmon shaphang ke ka Bynta ba ki Khun ki don hagi yeng kisam ki jungi abani phai Ka Ktien ka jong U Blei na ka kaletia la nong ka ba hanri bar khat ka basan kanni ka kren shaphang ka responsibilities ka jong ki Khun ka kren shaphang ka responsibilities hakakali tiang reu san ka ong namar uwei pa uwei unkit ya ka jingkit la ka jong hi ba uwei namar uwei pa uwei unkit ya ka jingkit la ka jong hi kali ka jingkit ka responsibilities ka jong ni ki Khun yano kata responsibilities but hakano ko rukom nindon ni kata responsibilities
ka responsibilities ka jongi kom ki khon ha ki ying ki sem ki jungi kalong ban take care ni ban sumar ya ki kme ki kpa hoi ki kme ki kpa ki la sumar ki la sukher ringi ha ka por ka bangi ni dang ret henry ka ka bangi ni don kam ha bangi la he ni la san ni don kam sa ka des ka duty na responsibilities ka jonga ka jongpi bangin take care ni bangin sumar ya ki kme ki kpa bangin ya don ya kata ka jingya ket bakan pen sting ya ka jingket ka jong ki kme ki kpa ki don ki long yeng ma ki ba ha ka jingya kelenti ka jingam ka jong ki don ki kme ki kpa ba ki haban kit ya ka jingket ka ba kya ya ka jingam ka jong ki lani ya ki khon ki jong ki hado ka jinglong temen ka jong ki henry ka ka bangi don kam hangan ka step ka long ba kum ki khon ha ki ying ki sem tu ngin ya sngot ho ya la kata ka long ren yeng kum ki khon ba ki khon ki don kam ya ka ban ya ket ban ya ba ya ka ka kam ka jong ki kme ki kpa ne ka ka benta ka ba ki kme ki kpa ki la don ban sumar ki ban suk her ki ban iarap ki la kalong hakakam ka jam la kalong hakanu ka benta ho nya khamtam lingba kani ka good news so on nila ban ki ba pet mo ki la ban don ki long yeng ki long sem ba ha ki yeng ki sem ki jong phi kala ban don tang ukpa lani tang ka kami I single parent nila ayo ila ba don hukum kita te kum kita ru hi ki khon ki don kam ya ka ban shim ka jingkit khli na banta ki kme ki kpa na banta ki kme ki jong phi na banta ki kpa ki jong phi ka jingkit ka bakhya ka baki ki don lada ki khon kim smooth ho ya kata ka jingkit ki jong ki kme ki kpa ban ya ket lang ken mau ki kme ki kpa kin sa ha ka jinglong marway kin sa ha ka jing sngo pang ga mynsiem ha ka jing sngo do mynsiem ha baki baki te ki khon ke jong ki kisa kama na kata ka daw ki don ya kata ka responsibilities ki bakin sumar su khere lagi jong ki kme ki kpa sa ka wai pat ka benta ka long ba ha ki khon ha ki ying ki sam ki jong ki kalong ba ki don kam ban don ya kane ka wai ka bala tho ha ka shithi upol jo ha ki kolosai ka ba lai ka lenong ba khat ka ba arphau hangni ko ong ko ki khon to ko ngo ya la ki kme ki pa ha ki baro namar ka ni ka long ka ba pins ngong bha utrai ka ni ka to khat ka kran shaphang bangi ki khon ni don kam ban don ya ka ta ka jing pin ko ngo ka jong ni ha ki kme ki pa ka don kam bangin ko ngo ki kme ki pa bakani baro khat ba ha ka kitab hakan ni ka haka shithi po sha ki Ephesus ru ko ang ba phiki khon tu ko ngo ila ki kme ki pa ha utrai na ka ta ka daw ka jing ko ngo ka jong ki khon ki kme ki pa ka wanra ya ka jing shong suk shong san lani ya ka ta ka long yeng ka longsem ka basuk ka basan ka long yeng ka longsem ka bashat ka baklan na ka ta ka daw kum ki khon ni dan kam ban pindam ki kme ki pa o iwei gini sngi ba menta ba bun sien ki ono ka jingde haying hasam hapren ki kme pa ba ki khon ki don ki jingya le ki don ki ba ki jingbom ya small tho jingmut ki don ki jingya pat jingya pra ka yeng ka sam namar balai ka de ka ta ka jingbom ya pendam kan bau ki kme ki pa ki de ki ba blai ula ai ki de ki ba blai ula penlong na kata ka daw ni don kam bakum ki khon ban pendam hakmat ki kme ki pa bangin dairu ban buram yaki kom ki khon ni dairu ban buram ki kme ki pa ki kan mau habaki phai haka ni ka shipau hukum kabala ong na ka wai na ki shipau hukum ka ong ba to buram ya la ukpa ba ya la ka kme ba on pen slam ya karta jong me haka khandau ya ka ba utrai U Blei jong me ai hami ko mi don kam ban buram mi ki kme ki pa re bangi phai bangi yo ni pet ya ka reality ni ka jingshisha hagi ki sni ba menta ba ki khon ki la kim don sho ya kata ka jing buram mi ki kme ki pa
Namar balay, babun sing ki khun kila snow start yang nadi. Kadu ka jing snow start, ka jing snow biang. Kawan ra, ya kalong yang kalong sam ka basa adien. Nekan mau ki kmi pa kila WE, ba ki tep khambha, ya ke ai baro. Ki haba ki sneng ki kentu, haba ki hikai fi, mau ki hikai ya kalanti ka badai. Te nakata kadang idon kam ban buram me ki. Kam tam hadu kismi ga jinglong temen ke jong ki ngidon kam ban buram me ki. Bangin lyo ban imslem kumbakan Ka Ktien ke jong Blei ka loong. U Blei yu kurku. Habangi ngi buram me ki kmi ki kapa. U Blei yu kurku. Kan mau bah pedeng gani ka jing don ka jinglong jong ki khun ki badan buram ki ba kongu ki badon ya responsibilities. Kan mau ki khun ru ki long ki wei ka Bynta. Kabalong, kata ka, kibalong, kilaway, lani kalaway, jong, kayeng kasem. Haba kikmi kikpa, kidon ni kikhun kiba, tibriyo tip Blei, kikhun kiba, tip kamay, tip kaji ni kiba tip ya kanong, kiba tip ya kata ka buram ka akor, kiba tip ya kata ka responsibility, lani ya kata ka jingkit ka bakya kikmi kikpa. Yo ay kalong yeng kalong sem kabadap da kajingkir ku. But kalaway ka jong kiru, jong kikhun, kalaway na banta ka yeng kasem. Namar kikhun kita kalaway ka yeng kasem, kita ki hidden treasure jong ka yeng kasem. Kikhun kilong kajingkir ku kabalaburi, lani ka spa kabalaburi, ya ka yeng kasem. Nakata ka daw, kum ki khun ni don kam. Ya ka bangin long, kata ka nuksa, ya ki wei pat ki banwan syadian. Kan mau, ka jinglong ka jingim, ka jong ki khun, hayeng hasem ka manla ka sngi. Kala, ban pinyap, ban pinim, ru, ya ka yeng kasam. Kala ban pinyap, ban pinim, ru, ya ka yeng kasam. Bali ngoong, ya kata, jinglong jong ka jong ni ki khun haki yeng kisam. Lada ki khun, kilong ki khun ki batip priu tip Blei. Kan mau ko yeng kasam kalong ka baim. Henry lada ki khun, kisah kemano bahkan ni ka perthai kia le kai bahkan ni ka perthai. Kilendat ya ka jing sneng kami kupa. Kilendat ya ka jing sneng na Ka Ktien ke jong U Blei. Kawan ra, ya ka jingyap ha ka yeng kasam. Te kom ki khun, ha kilong yeng kilong sam ki jungi. Lakalong ha kanukuno ka Bynta. Lakalong ha kiran pa yeng Kristan ki jungi. Lakalong ha kinukino ki Bynta. Kilong yeng kilong sam ki jungi. Dan kam, ba ki khun kilong, ki batip riyo tip Blei. Nakata ka daw habang ikan mau, ya ka way na ka jingi tukhana. Ya kawai kalong yeng, kaba don angot ki khun, kata kalong yeng, kabayaday ho ukahan mero abel. Niyo ya kani kalong yeng, ba ukahan ula bishni ula don ya mynsiem ka jing bishni ya mynsiem bamman ho, ya mynsiem jing bamhon ho. Kaka ka baja hakani kalong yeng. Kalong ba niu kan ula penyap no ya upara jung o. Namar ka jing bamman ka jung o. Kani ka yeng kalalong yeng ka ba. Snow ladap da ka jing snow si. Kalalong yeng ka ba pen susi ro ya U Blei. Te henreng ang ifi. Ki paras ki hinmen ba ki para ki jonga. Ki bakpet na kiba snap na ki yeng kisam kalong ba. Kom ki khun ni day bandon. Ya kata ka jinga long ka wei ba ki kmi ki pa. Bangin long shiparlok ba ki kmi ki pa. Bangin duway na banta juki. Bangin don ka jinga day shipara. Bangin berat ya kata ka jinga bishni ki jinga pihon. Iwei. Inwan ra ya ka jinga long shitili. Yin ken mau banduai banyak kersan na ya iwei haki jing duai lakalong
Yaki hinmen, yaki para, yaki kemi, yaki kapa. Naman ka jingduai ka wei ka bon, ka bante ka yeng ka sam. Na kata ki Khun ka niru ka wei, ka responsibilities ka jong ki Khun. Makin duai na banta ki kemi ki kapa. Hapedeng ka jingno ka rta ka jong ki. Hapedeng ka jingno ka jingim ka jong ki. Hapedeng ka jingpang ka jing shitom. Hapedeng ki kam ka jam ka jong ki kemi ki kapa ki Khun. Hidai ban duai. Hoi ki kemi ki kapa ki juduai na banta ki Khun. Lagi Khun ro kalang kunju. Makin duai na banta ki kemi ki kapa. Tiangat bagani ka khubon kala kran hangi ki Khun. Bangin long ki patau thamai. Lada kala long kabampat biang yangi ki Khun na banta ka yeng kasam. Ngin tau thamai ya kata ka jingthmu ka jong U Blei. Ba udon ka jingthmu ka bakrau na banta ka yeng kasam ka jongi habangi ngidon. Tiangat scam. Ba U Blei un kirku ya ka di khubor ka jingiaseng hang ka step. Ba U Blei un kirku ya pi baro yan si syampang sa wei ka banta. Ya ka ni ka long yeng ka Longsem. Asyai ka sini na banta ka buram ka jong U Blei. Amen. Tungin ya pendam U Blei ki jingduai. Try nya ngo emen ma ki baro ki jingdoh ni kat ki jong me. Ba try ni ka por bangin ala nya sngo ya Ktien ka jong me. Ni ai ti shme try. Ki baro try. Long da ka bor ka jong me ki U Jisu ka ba mi himan kren man su thu. Ki Khun ki Kti ki rum pe yeng ki jongi. Try me nai bor ni bangin la. Ya ka ban kershan ki kemi ki kapa. Aka jingim ka jong ki Khun ka manla ka sngi. Dia lam mami hakilin ti jahat ka jingim ka jongi. Kamtam ni ka sngi rupa ro shi sngi. Hindon hapedeng ka jing sumar ka jong me. Bar hapedeng ka jing kiar ka jong me. Iduai ni pa ni kini baro ka jong U Jisu Khrist. Amen.